ka long ka khana ka ba aimen sim ya ki samla ka bri u han no trap ka we ka IS officer ka ba kerteng ka ne hab yatwal ka ba dang arpsan snam ka kerta kalapla baha ka por ba ka pen kre ban ya khon ya ka UPSC exam kala kan taj ban ta ya ka mobile phone hapdeng ka jing pen kre jongka ya ka ne ka exam ka ne ha batwal ka klam ta ne page mobile phone hado license nam kente Andrei tang ban plekot ka neha badjwal ka khon usraban kumar senior stock income kalapas yakene ka exam hosnem arhajar ar Andrei hakwe par ka khubor ka bini maduli ar sosnem ka karta na mangalgiri district jongka jela odisha kadai ka banengkong panpas ya ka civil service exam na pedang ki jaj benriu bandal jongka jela odisha ka bini maduli kabawan na kalonging kabadok hakaba ukpa jongka wadai uno serja hakoi ka skol haposnong katba ka kimi jongka part kanontre akan wadi kalayathu bahaka por baka penkre ya ka exam OPSC exam deleng baka mobile phone ka balayarap ya ka da ka bapet ya ki video na po ka YouTube Namar kata Lada nginang ban pyndonkam ya ka mobile phone haka lenti ka badai kan ai jingmyntoi sibon yangi handai Lada ngimnang ban pyndonkam ya ka tu ya ka por ba ko चोंगी एटा माने जति के भी अछि हम कम्युनिटी तो समझते माने जो माने यूथ अछि से माने गोटे इंस्पायर माने इंस्पिरेशन जे से माने आगु को बढ़िबे आउ जहां भी से माने स्वप्न देखि छथि सेटा को साकार करिया पे चेष्टा करथि